Lepi way pay way, you bring subhai pi shakani ka amen faithful and true channel such as sin part. Shakani ka singi ka divine mercy in my soul, diary jung ka sister Faustina Bakui. Wat shwa bang jai shakmat, ko aban ai kublay ya saungut ki paralog ki bakrishan man ka benai ya kani ka channel. Way di ba Jameson Marbo the second loyalty member, but he contribute man ka benai ya kan ke channel arspa khandai pu khandai ata si kong barisuk shabong the loyalty member ya rap ya kan channel pra pu khandai tingka man ka benai ars way iba hoping stone iru ide loyalty member nang sa iway i kong Sonia nong Khar i the second loyalty i contribute syakane ka channel yang jing tunggu bahajo kan ka channel arspa kana bukanai man ka benai ti ya pi ki sangut ngaku aban ai kublay ya pi kublay sibun ya ka jing kersan ka jong pi ya kan ka channel ka ba ai ya ke jing sisha ayu jisu batai ya kijing sisha kiba ide pentip syapang kenyam bat kabalang kristan di kiweiru ki paralog ki baju ngap bagi baju yok mentoy nakane ka channel piru pila ban kersan ya kane ka mission kane ka ai kerteng kane amen faithful and true ude jisu hi ba lara pi kersan kane channel kersan ka mission jung jisu hi balong ba ka tendong YouTube ngilak ban penpoi sabun kibriu syakiba don kiba 4 juyok sengau don kiba 4 juyok jeng hikai ya ki balong kiba sisha di sesien nga ai kublay sengau ya pi ki saungut ki paralog ba Jameson Marbo kong barisuk syabong ba Hoping Stone pada kong Sonia Nongkhar pi kiba la kersyane ngaman ka benai di tu blay unang kurku ya pi ya kaying ka sem jung pi ki kam kiduk jung pi bat kam tame ba ujisu un don brabor bat pin dub yo sngew ya kajing don ka jong u ha kajing im jong pi man ka klip mat man ka sngi bat ba un don ya ka skor ka ba yo sngaw berbuar ya pi hoi udon berbuar ya kan ka skor ba dei mangi bom tip ya ka jing yo sngaw berbuar jong jisu habangi ut nginam to ngin ya chakmat ya kan ka mission ka jongi ringkat ngilai don menta bat kine ki perlok sangut te lalong sangut bat nga te nga khot nga wer susu ya ki perlok ki banya sno lang bat nga syakane ba pin omlong tang kinong sngap ri pilong ru ki atiar ki bakam klain sngap bat sam yakiwe de ban ino tang halade sngap sam yakiwe ya kan ka kubor ka ba ujisu wan ra ya kan ka gospel jong ki jing pen im pat ki jing kiman we jing suk ka bru play de mata ingin page ya kan ka diary ka ba nomor nyopusau jong ka sister Faustina te kala tu ispang ka wigi jingjia ka jing im jong ka ong kumne ha ka we ka sngi ka bor na po ka kantojur yanga ban le ba ya ka sngi burom jong ka jing isnei jing blay de banbu mo de banbu ya ka sngi ka ya ka tarik bat ban penbena ba ya ka dur jong ujisu by isnei leni divine mercy Jesus the divine mercy but ban draw ya kan katur but ngam shem jing suk kalaong ka kala banjur yanga baro shirin yang but lajar kata ngalating yo ngasya pentame wala kata kini kijing artatin borobor kiwan nabar namar haka jing jeliu
ka mensim jonga nga sngau ba day utrai uban samleng ba ya ka jing im jonga ulang do hau ba ngamut ban lek phla hakata kapor ula ong yanga ba bun sin ubriu ula ban sya pen thame bat nga sngau ba kumno re kumno ne ulang do uting ban sya phla yanga kani kalong ka jing pen sitom yanga haba nga sem ba ngam da yo jing yarap na kibriu ngalanang pai sya ujisu syu ubalong unong hikai ubabhatam hakawe kasin haba ngaladap da kijing artatin la hato kata kasur bangalayo sngau kawan na utrai ne em ngala sedang ban kren yau jisu halakamen sim klem dapen wandur haki ketien kendit kabor kabana syapo kala trading hanga bat ngala ong lada me ubalong kawei bat nga bat ubakren bat nga milong shisha ublei nga kerpat ya me ko try ba men pha lek yakane ka khna konven bakan lek phla kane ka dak kan ai yanga ka jingti kena hakatahi ka khlimat kata ka khna kala panjing bed ban lek phla tengah dari inyo pusan ya keju Henry kini kijing artatien barabor kiwan na syabar ke ba penlong yanga ban khang yelade hapo kamalade haba hakapor jing phla ngadon jing sngau ya ka jing bom tikna jong uleng do ngampli yala ka jing imen sim ne paring yong so sya ka jing jiliu jongka Henry ngasu penrem yala ki jong ki pop uleng do ubom don jing suk ha kamalade unomla ban persat jing suk ha kawepat kamen sim kadari nyopun riu kadari jing duai jongka kala duai ko jisu jonga to kedau lenti ya ka jing mut jonga simti pura yanga kudup yanga hapo ka jing jiliu ka donut ke jongme pat ya da yanga persyak ki jing hir thma jong unong shun ka jing kermen jonga kalong tang hame kren lengba ka sentur jonga haba nga ka bapli nga syam milade hapreng ki pastat bat ki badon bor kumta bakin tip bakane ka jing sngutu kalong ka jongme pat kawan name tukum tu ngeli asngau ya lai tili ki diary artili ki ba yapteng mar kaju bat kai diary ke ba nombar nyopun riu ke jing duai jongka bat nakine ngakermen phiyo jingmut haka jinga dei jong phi bat ujisu kumno kane ka riu khui kane ka sister kaldon ka jinga dei ke ba ya jan hadu kata bakaya kren bat ujisu kum labat upara briu uparlok ka parlok bat kayo ia kejing pasiau kejing persat bat kejing kento hakadonut jongka ngiru abang idon kejing adai ke ya jan ni pelait luit ilade nakino kino kejing syate syakum jong kejing brai bat jong ke pop ngiru ngilak ban long kum kiriu khoi kene gede kawe kiriu khoi bun ba kiriu khoi kibaya keren bayo sngau sisai kasur pat kita penti kenaru lar kade kasur em ke jong jisu padai nak kene kadau hapo ke balang ke jongi ngibut ya kanuksa jing im jong kini kiriu krau ngi ong kiriu khoi pat ngi ong apareng ye kini kiba la long kumne haka jinga dei jong ki pat ublei ngi ong apareng canonization kabalang ka canonize lane ka pen kentang riu khoi yaki pat apa ong pen kentang riu khoi yaki kamut ba kini kila im ya ka jing im ya ka bangi iwe pa iwe kum ki khon ki jong blei ngila ban but
ya kunuk sa jong ke jing im jong ki ya ke jing long men sim jing ya day jong ki pat ublay dia kane ka we kari kuy ka sister Faustina ru bengi pule ya kini dagri nga persyang ruan ra sapi ya kitu ki jing ya day jong ka padu jisu ka ba ya rap pat ai men sim ru yangi te hang ni nglai i kumno ka la ban pen ya per hapedeng ka sur ka bawan na bar pat ka sur ka bawan na po bat chapang uleng do ka we ka point chapang uleng do ul uleng do ubom don jingsuk bat ka malade umla ban persat jingsuk hakki we pat ki mensim sekene ka long ka message ya ki leng do so blai jongiru nang ta ka bukut ka kom duai jongka isutna ka jing duai jongka ngan ong biang sisin ya kena ka jing duai jongka la duai ko jisu jonga to kedau lenti ya ka jing mot jonga sim ti pura yanga kudup yanga hapo ka jing jiliu ka do nuot ka jong me bat ya da yanga persyak ki jing hiar thma jong unong shun ka jing kermen jonga ka long tang hame kren leng ba ka sentur jonga haba nga ka bapli nga syamile de hapedeng ki pasta bat ki paton bor kumta bakin tip ba kane ka jing skau thu kalong ka jong me bat ka wan na me di konmen ko para ngej bakani kalong ka bayarap ya pi di kumang ong mene habas dang sam chaki wi pat kum ka jing penkut nga ko aban ai khublai biang ya ki perlok sangut ki ba la kersian man ka benai yanga o ba Jimson marbo kong barisuk syabang ba hoping stone pat kong sonia nong kar ublay kur ku ya pi blay kur ku langeng iwe pa iwe amen